Ublay Pibaro na ka Don Bosco Media Network, ngiwan ra shapi ki KHUBOR NIAM kejala jong katayo baar jong banay Nohprah arjar arpusa. Kimat bakong san hakini katayo kilong, lepens kem yo padar ditender kumu padarang ba kanong Parish. Wajibep banduay kendu Archbishop ikilong kami ha kador bar pendun na St. Paul Parish Archbishop. Kajing ay Nohprah da kajing shop kalong kum kajing ay jingim ong Peter. But where kasing sama Catholic Parish Muslim shall you get together. But mintangin pa shigi KHUBOR bakang banya. Hagashitarik Nohprah arjar afusaw, Most Reverend Bishop Wilbert Marwin, Bishop Kanongstone Diocese, ulapins kem ya upadar ditender lingkoy, kum upadar rangba, but ya upadar Herman Wanyang, kum upadar Sindrop. Ha kajingadon lang upadar George Jaran, Chancellor Kanongstone Diocese. Lapli ka Parish nong Clau House nem arjar saw, but la IT ka Parish ha kajing penya jong ki padar jong kaseng Society of St. Francis Xavier neki Pilar Fathers. Hadin outpost nem bagi padar kila machra ekini commission la shimtino e ka Parish da Kanongstone Diocese ha ka arpun ritrik nai wing arjar arpusaw. Hakini kajuk kesengi lepin kut eka annual youth congress pakatwe jong ka Parish, but lepin thamai ye kinongkit kam jong kaseng samla Parish nong Clau. Hadin kemas pakot, lepedang burom ya Bishop bat ya ki padar bethamai da ki program beper balai shimenta da ki sengrangba, senglongkemi, seng samla bat ne ki Southly ki sub district. Kawai pat ke jaka ke bakong san apo ke ying mani ke jongi apo ke balang jongi ke dei ke khet pla. Kata kesian labu hane ke suki. Bat ulindo saat un yalam ya Parish priest bethamai sakani ke khet pla ba un song bat ba kum kata kesian ba un sim ya kani ke jing pen KHUBOR ban ai ke jing map ya ki khon Kristan ki bawan sa ka khet ke jing ai ke khet ke jing map ke jing is ai ke jong ublay. Telawer la khat ya baro ki khon Kristan ban sim kabu ha ka ban wan sa ka khet jing pla ka khet jing ai ka jong ublay ku baw lap mang lapan kre na ka benta ka jing pen im ya ki men sim jungi. Hadian kani uling do sar unya lam syaka ambo kabadai ke jaka ha ka ba uling do uparia bat ya lap ya ketien jong ublay ka ketien jing pen im ka ketien ka bawra jing kot ka ketien ka bawra jing bha na ka benta upat jong ublay. Ka tabernacle kadai ka waypat ka khet blay ka khet siem ka ba ublay udon berbor ha ka tabernacle jisu blay jungi udon ha ka tabernacle bat u lingdo sat un sepen kamti da lengba ya ushabi jong ka tabernacle bat un sa ai ke jing duai bat jing kerpu berdo ya u ban pen KHUBOR kani kum ka jing ai jong jisu ya ushabi ha u Petrus kum taru uling dosa open kamti ya uni ushabi jong ka Parish ushabi jong ka tabernacle ha uling do le Parish priest batmai jongi. Nga Most Reverend Wilbert Marwin Bishop jong Kanongstone da kini kishabi nga iti happy Reverend Father Ditender Lengkoy Mentagasmi Shitarik December Arajar Arkusaw Ya Gajinglong Try Halor Kani Kasing Xavier Parish Nong Clau East and West Kasi Hills District Ringkat Bat Baro Kihok Bat Gajing Mentoy Balapan Sno Haka Ha Kakerteng Pa Badupun Badu Mensim Bakut Amen. Lingdo sadu ayo shabi ha o Parish priest batmai. Dongin ya ai ke jing thapti kebacam banyak roh yang play na tang na yo Parish priest batmai bapura menta ka sini. Kiram ba lang silaban
Kajingi kenduk lang ke besisin cisnem jong ke dorbar pulun ke bepra jong ke senjuk ki kentai Catholic Shillong Archdiocese ke belalong naduk ka live ho terik unai wing bat penkut ha ke shiterik udrok pra arjar arpusau hasin Paul Parish apa Shillong ke lalong ke be isyong kun bat ke be ipu ipi. Hakini ke sengi ki long kemi na keling ki Parish ke le tu chitram syakini ke jingi kenduk lang jong ki para long kemi na barok ke Archdiocese halor ke pang peding ke boong wajib pep banduai ya kabalashim na kashiti baningkong syaki Kristan ha Thessalonica kalenong kabasan kadukot kabakat nyo. Ha ka step jong kashi tarik sengiu blay, Most Reverend Archbishop jong Shillong Archdiocese Victor Lingdo ulapin minta ya kamas bakot ha gajing senran lang Reverend Padar Leo Mary Lindem, Reverend Padar Alfred Lingdo Nohprah kiwe de ki Padar ki sister ki brodar bad ki hajar ngut ki pat riunget. Habab haria ya kakti nublay, Most Reverend Archbishop ulakin tui kilong kami bikin yaine e kijing duwai, klem da pep what happening kijing e bagi kendu akajing em jongki. Ulakin turu bikin long ki balapin kre ya kijing wan arsin jong tra jisu. Hakini kejanmit ke Presiden kesenjuk ki kentai Zone 1, kala IT kalama jong ke dorbar pelun sya ke Presiden bat sekretari jong ke Zone 2, ke banlong haus nyam arjar arpusan ha Parish Nohprah. Pakistan be how try Jesus Christ ngai kublei pi baro lawan shibenta langbat kasenjuk segentei Shillong Archdiocese ka anwa mit ka bapra hangnia per Shillong hangnia po sun wan ai kublei ublei badon langbat ngi kublei se sini kilengdo changi Fred badai spiritual director bamenta pradio balong bamenchwa Tobias Jenes Yohanes ki batrei kani ka Parish bat kiling do changi baro balawan mentaka silang krui hangni kublei yakinong kit kam senjuk sengente be changi bat pi baro para bangay para lok para jor kinong mi khamat changi ki sister ki brother ki MLA MDC bat ki officer prepare badan lang hani kumjuro kublai sisiani choir khana duwan bat ke media association wan long hani hagani ka si ka pakraw ni ai ka jing kublai kerpang yiki long kemi be changi long kemi be ni so comment so head kamersim changi bani I yapi namar kata ngi sungu yapi ba pilong ki long kemi blai la thau bha yapi ka dur blai hi la thau bi ka dur jong ka jing ye ha ka jing lai lo bat ka jing la ban snu tu namar kata ka deiti jong pi ki long kemi bi ka long ba krau ngi sungu yapi ban ngi ro yapi ka banin kong ka deiti jong pi halaying lasem kalong ka bakraw pi dei kalong kemi jong ka ying piap long kemi ya ka ying ya ki kun wat yok paru namakata pi don ka deiti ban sneng ban kraw ban pun ban kha ban pen he pen san yala ka ying ka sem ya ki kun ki ti nang ta shishu Pidan ka deiti jok pi ban sneng ban krawi ki kun ban long ki bat tibriu tiblai ban he ban sana ka jingej ha ka jing tep ha ka jing nang jing start pi but den ya ki ka yi ka sam jong pi namar kata ka kamram ban kong jong pi ka long ka bakraw ha ba bha ka yi ka sam bhalut ken ka balang ka imlang salang namar kata la khot ya ka ying domestic church Gabalang gabarit basdang na ying. Andalas lang na he na ying sa join lang. Magkata gabalang gabahe. Ha ka Parish, ha ka diocese. Kakamram jang pi na magkata golong kami biye.
hayeng pidei ka donut jong ka ying piwara ji shran ya ka ying piwara ji kemen piwara ji kermen ya ka ying piwara ji dap ji biang ya ka ying piwara ji ye ji map ya ka ying nama kata pi long ba kraw shisha pi sneng pi kraw lada ka bha hadu ka niru de na ma jong pi long kemi bi ngakan ma weladi ha ka por bangadang ret habang ong i mei ma chibun ke jing e yong em khun pi don khan ya jing e wat khuslai ha ka por bangadong ling do rung ong mei dwai lam ngalon bun ke jing e yong oi khun pim pan mat jing e andang long bishop ko mei ngadon bun ke jing e yong khun pet ya ka met jonga mala sha sempat ndak prek ha ka por bangadong niam ban buat eu jisu hadin ka tangam not shu ban ong e ye mei ong mei khuble shibun ngajau man atat khuble shibun mei ya ka ji kai chok pi ya ka jing sneng chok pi ya ka jing ai mat sim chok pi bangan buat yo kres ban ya chak prang ha ka ji im namakata i mei hasla perthei ka tien bastana tam e yangi galong ko mei da pi baro ade ki long kemi jong ka yim gabar long kemi bi pidan bentaru ha ka balang lada ka balang jongi ka kroi ka yar ka klai ka jingej nama pidan benta ka balang pidei ka nong yalap niam pidei ka nong hikai ko niam pidei ka nuksa babha pila kersyan ya ka balang pila kersyan ya ka jikai jong pi pila duai pila yat lang bat ka balang nama kata ngis ngongu ya pi ba pidan benta berbor ba ka balang nama kata long kimi bi kabalang ka aisis ka songu ye pi ka ni ka si ka kraw jong pi ka songu nama la penroy ka jinge ha kabalang jangi barok ka we nama pilei pidei nong sneng hikai nong batai nong karsyan nong ai boy nong ai bor nong kedawlati ya kabalang ikileng do kironiam bat ya barok kubne shibon long kimi bi bapi da yai lang bat kabalang haka chi em jong pi kabalai lokimi bi pidan benta ru haka em lang kasalang ka em lang kasalang jong iru ka ya den kat ba kabalang ba kayi ngasem lada baha ka em lang kasalang mrang ya ka den ti briu ti blai pidan benta ko lokimi bi haka ni ka benta bat hikai banyang haka hot banyang haka jisisha banyang nam taki bedok banyang nam taki barangli banyang nak bentak hok takada pidan bentab ha long kemi bi kublai shibon naman kata pidan bentab ha ka yingasem ha ka balang ha ka emlang salang gabasau nalo kataru pidei kikistan shimet yeladeru pi persyang banyai ban empha ban duai ban penroy ka cingeng ban penroy chicken men ban penroy ka cingeng nama kata kata kani ka ba pi alom lang man takasi ni kit bok ket yang ye pi ni tua ye pi long kemi bi ni songu ye pi ni ro ye pi pe ka ji pu kani ka ji kan lang jok pi ka jing pet kre ka bai pu ka ji te lang jok pi ka ji ya tre borba jok pi ka pon ra ka ji teli ka jing pu hadu kan ni ublay unker ku ye pi baro long kimi bi jong ai sai shungi baro south fullightly ki parish to nang scam ka jinge to nang kwa nang kia nang kemen nang suk ban long kimi nak benta ka brom ju ublay Haka santrik Nohprah arjar arpusaw ke SCCYM Zone 5 kalapin kamti ke yeng ba kalapin shna na kabenta kin ringut ki khun swet ki basyang basa ashnong mauring kneng lawan ban sakhi kini ka jing IT kini ka yeng do ba Peter J Lawai sodar ka mauring kneng ki weipat ki phadar ki blaidon ha kini ka jing yalang IT kini ka yeng ki long Reverend Phadar Prior Khongsit Parish Priest ka mauring kneng Parish Reverend Phadar Sylvester Sindrem Parish Priest Kalat Kor but spiritual director ke SCCYM Zone 5 kinong yalang bat ki khot ka sing samla ki sing bhalang ki bhai ngasem jong kini ki khun swet bat ki lok ki jor jong kini ki yeng kasem Haka jingkren u Reverend Phadar Sylvester ulo kubur bagi don bun kijing a ka berthai namar kijing duna ka perkhat perdan kijing dok bat kijing sadin
Kini kijing kinyai te merawi ki bubun ki breu lada kim yeng jat ban yakun bat ban treshitam da kijing minot ban poi syagatong jong kijing job ulaong. Ubat Peter J. Lawai Sordar Shnong, ulaong bekajing ais ngobha de ke ying shong ying sa, kade ke ke bumla ban mudur, bat umla ban yunujor, ni ban thau pro hadu katnu kata kajing bekajing sebun kala kentu, ya kini ke seng samla Catholic ban le hadu kat ni. Namar kini kajing sebun kaya rengkat bekajing ai, jing ula keren melung mensim. Ula kenturu ke seng samla kirang ba kilong kemi, bikin ya terelang na kebentar kalawai jong ki kun sweat. Lakar khu bat lakap ribon yang kini kayeng, the Reverend Padar Sylvester, bat la IT no ya ka hagi kena bikin syong kinsa ha kajingker khu jong play. Jingut cuki babun ke balang. Ka jingut kalong bamangi kum kejat beri usyate beram kilai teli kim jeri. Kata kalong ka jingbi ka jingduk ka jing sadi. Kini lai teli bangi lagi. Ka jingduk ka jingbi sadin. Ndai bangi duk ndai bangi bit ngi sadin. Ubulai la yang ila ka betal kasap paper. Ka jingduk ka jingbi sadin kanyaiban hilada mangingim tre ban le ayai. Bat kumbaong ka marat risa ka jingduk ka bakrauta mentah ka percay hoat ka ding banengkong bagi beri gumdon syuyo play kalau ka jingduk mar gibring kapnap ya im tangah lade ubaki unang kiu benang her nang ulanang her buruspa unang ruspa ubaduk unang duk kene kecilno regane ka kam ka bagi kon sama nak sun fai ka bangi lasdang kade yeng ka bahar mongom ba ngikwa banyusno kilang badon pet ya kitu gilong yeng long sag badon kam banginya kiu lang banginya bit lang. Amar kene di jing ai ka bakrau tam ka jing ai ka yeng undon su bela ong bani nu jor bakwe ka jing ai long ka jing ai ka jing em. Amar ka yeng ka de ka ngiyo wan re na uslap na kal air ngiyo wan re na ka jing man ka jing jing masau. Kamar kene jing ai ka yeng ka long jing ai ka jing em. Kata ka de bung su thu ti ka biyo wan priang ka ba himde ban ong ba kene ka yeng ka ba ngayo wan priang amar bala prisna ai ki breu ngan le ka bomon. Pide pat kamram ju pi ki priang kene ka yeng ban ri ban sumar ban le bha ban le khoi ban shimika ba ka dei ka yeng la jong ban shimika ba ka dei ka jing im bala siling ba ka dei ka yeng ngala ban re ngala ban yada ya ka jing im ka met sunga ne ngala ban pendon burom yu play ngala ban le shiburi ai ki kam ba ling ba jing don ka dei ka yeng ka banta ka burom ka jot ka jing im jing ka breu Men nga hap yo ni ribon dum ka bak jom ka jingkli ya kini ke yeng ha ka bangun sa IT pan ha kini ki remut si para ke maksa lok trai no du ke klimat tang IT mentau no sabi ha ini sim to ka jing sup kris kin shar gad no chungi bar ka jin no play ka jing ruspa juga ka chung ne hangi babaro ki bangile ki tin ki kam ngin le ka teng jung try badu play badan bo brot kur khu kur do yifi ukta badu kun badu mensi bakut amen eniro yo Jesus Christ Kasing samla Catholic unsning Parish, kakot kaweri ki samla Catholic kentay bat chinrang, nakisantali ki sub district jong ka Parish, bat nakibalang shnong. Ban wan shimenta ha ka youth get together, kabanlong ha ka katsan tarik Nohprah, ha Parish Hall umsning. Kani kalumpung kan song bat kan penyajan ya ka jingaday ha pring ki samla jong ka balang, ha kini ka Parish, bat kan teiru ha ki imlang salang, ha shnong hatha.
Bat da kini ki KHUBOR ngelapoi syaka bakut jeng kini ke THUP KHUBOR. Ngi ai ke jingket bok ket ruang ni pi baro bat bapindon ha ke jingkot jingkia pen chat pen klan. Ngi kerpat ye pi bala dadon ki KHUBOR bajah ki Parish ni ki shnong jong pi bapin pa ne pentip shengi haute number badon ha ke screen jong.